Tongi aingu biang yo try hagani ke sngi. Bangila ban wanra biang ini ke jing hikai shapi. Nganget bagani ke jing hikai ke banga. Yai biteng ya ke ban keren mentah ke tayo. Aga jing edai bat ki nongrim. Jong ke jing shakri blay. Kilalong ke jing mentoy ya. Ki boboan baha ki ba sengap ya ke jing hikai. Bat nganget ru. Kilalong ke jing mentoy ya pi. Ki ba ju yai pet yai sengap. Ia gani ke voice message ke mga ay malaga tayo. Di mentah ke sngi, ngadon ni gaban, sedang biang ini ke jing hikai la ni gaban peteng biang ika. Ia gaban hikai lut ia gani, sa sisian ngandang peteng. Ha ke voice message ke ba arspa nyopo ar. Mentah ke sngi ngin poi siya ka arspa nyopo way. But ngani ay peteng ia gani ke jing hikai, mentah ke tayo na mga don sa artali, mentabat hagari ka way ka Friday. Tika ega banga kwa ngan ong ifi mendaga sngi gadai. Ngalapan ifi ia ga nongrim ka banga la kren aga jinga dai baga jing shakri blay. Ka banga yang nang tu na ka kitab sam kul nang ka ba khat way ka khat ka ba lai. Ka ba ka ktien ka jong blay ka ong larangi Pynduh no igi nongrim. Nginda hok ru ngin le ayu. Kata ka dai ka ktien ka jong blay. Na kata ka daw ngi don ka man tip bahay igi nongrim. U Jisu hikai igi nongrim. Aga gospel ka jong Yohanes. Kalau nang ka ba hinyaw, la da pipulin na dul khat ka ba arpo, lai, arpo saw, arpo san, arpo rio. Na nang ta da fi ka piyo iba, wa apso Paul na wanu hikai ka nongrim, jong ka jing shakri blay. Filap na ga Bible ba ki priyo, ki ba shakri utray ki de ki ba don ka nongrim. Mangan suong ibiang ifi shigantiyan, wa juyat, ban shakri blay, klem dan nongrim, kano ka ba pide, aga jing im ka de bandan na ga jong ka nongrim. Ngayo i teng dan kibriyo, kibayat ben shakriyo blay, shong shit, yat chineng shirom, klem dan ganongrim, teng ni sedang banlek da kumway, hadin ngi layat katukan ipon ni, kendu jing ngi kelano, ngi le no sada kumway, nangi kendu iga jing ngi kelano, ngi le sada kumway, pimpoy sinu shanoro, rela da pidan ganongrim ga baskam, pini iya pedang ga jing la da pitip baga nongrim ga bapiyang ga de ga baday, la fitip baga tu ga jaka yang jong fi ga yang man lagi sngi ban shakri you play kade ga biang gat kum ga ktien ga jong play compare wat la pi kan do jing kat no ro reha ba yang ga nongrim ga badai fenio i kata ga de ka jing shakri play ga ba pin poi shi ga thong tingala hikai fi aga jing dai bat kini ga nongrim na ga ni ga ktien ga jong play ba ga nongrim jing ga dai Jesus Christ ka nongrim jungi ka day ka jing iye na kran ni kata ni agar ni ka jingi kai ka jonga ba ka nongrim jong ka jing shakri play ka day ha ka bangi day ban snow thoro bangi day ban ya ha ka jing snowret fingala kran shibon ni ka jing snowret ba na aingo you play nga ngai fila yo jingker khu shibon na ka tu ka banga kran shipang ka jing snowret na ma ka jing snowret ka day ka ba shipara try but ka jing iye but nga kwa ngan ong biang ya fi ka ni ka por saka way there ka nongrim menta ka sngi na makidon chibun ki nongrim aga Bible ki balalong shisha ka jingker hui ka jing im jonga bat kumtangan ya biteng ban kren shushu alor gani ka pang knang ba pintip saki way pat ki nongrim te menta ka sngi hagani ka voice ka ba arspa nyop haway ka ba ngakwa ngan hikai ya gani ka nongrim light na ka jing snoret na ka jing e ngakwa ngan pani fi gani ka jing hikai kita ka day hot kani lesela nangan syukran bet chicken tian gadai kan nongrim jongga jingai fi kan nongrim jongga jingai ngakwa ba finio i ni kan nongrim jongga jingai menaga sngi hakawai ka liang nganum kran ni ga jingai aga jingai dai bat let's say aga jingai dai ba jingpen em namar khambo na preng jong fi let's say bila priang yo try fila yo i ga jingpen em nama bangi yo i ga jingpen em bangi yo aga jingai Padahal kita daw nganum keren bo ni kata. Hari kabang kwa ngan keren ia ke jingai ke nongrim. Jong ke jing shakri blay ke day haga nongrim jong ke jingai. Ngan keren tangga ke wei ke liang. But ia kata ke liang kabang ngan keren mendaga sengi ngan ong lepa kum ni syuai kabang ngan yach kaman. Lada fi ong fi yach de ke jingai. Lada fi don jingai de fi shakri yo blay. Lada fim don ke ni ke jinglong kabang ngan hikai fi mendaga sengi. Singan penan kam lega ketien English kendiat iwe ketien. Namar ya kan ni ketien mdan ketien kasi. Kabalaban keren batang shiken tien kuma keren dan ni ketien English.
fi lada fi mut ban ya daga jingai da pele jimut ba da snga ba ka dai ne em ni bang kren na magani ka bangan pen fi aga jingi dai baga jingai me daga sngi haka wai ga benta ka dai ka ba shai krar ka ba lese la ban ono la baro hi ti priyo jong blay haga bible ki don ne baga tak ka dai ba pindan ka haga nongrim jong jingai haga ni geliang berkata ka bang kuat kan hikai fi gadai ba pin long positive fi haga ketin english ngidon be ka bai ketin ba ang be positive lane long positive fi ida ka ketin ke si ngimdan be tang ka bai ketin ban ang ini ketin positive la si menta bro kilaya tiang bani positive ke semua bro andre haga bible ka kependan kami ketin jingai la dengan keren mendagesni ngene de bicrong ba lada fi ong adon jingai da fi ong ngania daga jingai ba lada ga dei ni bingini daga jingai ne markat kum go badu ka ong kumta haga shiti ga ba ar ga jong ki korin na pin pule na ga lanong go basaw na fi pule na ga khat ga nyo go ong na mangi ya daga jingai om daga jingyo i fi lada fi mat bania daga jingai lada fimdan ya ga ni ga jinglong ka banga bu mga hangne banlong positive le sila nga kelai kini kektian positif kektian kesi kedai ka jinglong ka banget bet banlong nget piso tho i kektian ka jinglong ka banginget bet bakanlong la da fimdan kata ka jinglong bahaba pi nget yo blay ba pi nuot ban yat bet baru blay shikmat ban nget bet ba ka ka ba pi yat baru blay ka bamlong rukan long pihak andan kita ke jinglong haga jing im ko jofi ngam dan ketien ke sina kita daw nga shita man pen shailo di fin reng ngai pis ngot ho ki bas ngot ho pareng ngai pi shai ngene ba ke jingai habang keren ke jingai dan bribo ong nga dan bribo ong dan jingai hari ki bom long positive ki bolong negative bet ki ba ndayat ki perkhat betang ye ke besneo yo i betang ye ke bamla perkhat betang ye ke bam long yo i betang ye ke bam mentoy ye ke bam dan jingkermen kata kam de ke jinget ke de ke pinang positive ke de ke pinget ben baki aka baro ke bam long ki de be ban long kata kan ke de ke jinget but then kata dal da pidon ne ke jinglong positive ngan chubo be de ke tien ke jinget ke banginget be bakan long kalau dah keren ni kata ketien kan jerong ngan si ong bet lada pidei bania de ke jinget pidei pin hap long positive pada blay haki aka baro ubrio ubalong positive abau yat baru blay fini ide ubrio job dan ubrio gini gisniu keli nga wong dia pastor nga la IT sutrai nga la shakri ublay kat ni nga la yat nga la persyang mentala kat tukan isnem hoit nga yo i ublay kurku nga andre wong teh gini gisni dia pastor nga shenjing palat ngam sngula shu bania shikmat mga dana ka jaka ka bateng ngayo snow nang to ngayo i saudong ka jing im leche jing tray ngayo i ka bomlong ngayo snow ki kubar ki bapan klumar na tau ong te nga snow hiar ka jing laman sem nang tam snow thus tau duai rum su thus tau sa ka jing yeng sa ka jing abar ukli nga wong pastor ka tharai ka nongrim bangin la bania yo jing im ko job kuma gini sngi ki ba long negative ki ba pendu jing kermen nga ong u ko ba suk ba nga ong u ba kade ka ba suk la da fi sngot ho ye gani ka nongrim ong ka ekita ka nongrim nga ong long positive na ma de banang english nga ong u be positive nama lada fi long positive lada fi nget bet ba ubleu la pen mp but haba pia le pen jing e ba pi e ba wat lada pi kan do jing e pi nget bet ba kata ka bom long kan long bet ba pin job bet pin ya bi shikmat pin long bet lada pi don kata ga jing long ka ba pi nget bet ba ki e kin long kata ka de jing long positive ba lada pi long positive ba do play kamu pia jing e fi u play snot na ingi bingi ong ya jinget bat bangi long ni long negative part ngan puli fi ne bible kin diat e go we tien ka ba ni ya puli ne ga shiti shi hebrew ka shiti shi hebrew ko nang go shi po dang ni puli ne ga khat ka ba kat no wang ne wang ha ga nang ka ba shi po ga khat ba la pra wang henry utaw ba hok jonga un yai im da ka jinget
lada un kenran da dien kamen sim jonga kam sngo ba shio yo kani ka ktien vi hot ka dan jing dai ba jing penem rei lada nga krena ga jing im jingi ga ba mal ga sni kade ga ba don kam ba ga ni khot wang hen rei u ba hok jonga u ba hok de bu priang yo Jesus Christ da ga jing ba hok de tu ba ong ba u la ban le hok bum thok bum tu bum lut kam da dai ga ta ngam krene ga hok brio ngam krene ga hok ka bo brio la ban yo ga hok nga krene ga hok ka ba yo no blai bau brio bela kelak ba mot bela pediang yu Jesus Christ umiang chu ka hok la jong uyang ga hok ga jong blay but haba ngi yat menta baru blay ngi yo e ga jing pen em da ga jinget but ka ta ga ngi yo e ga hok ga jong blay haba ngi ngai but haba ngi la yo e ga hok ga jong blay ngi kala long gi brio ga hok da ka hok ga jingi hare da ga hok ga jong blay na ga ta ga daw la da pipuli ngi ga kitab shiti shigi hebrew long bi pau ga khat blay pra ka ong henry utau ba hok we bahok uday ubaladon ega hok jong play haga jingim kabo yo daga jing ice no ba jong play la khot eka the gift of righteousness la nega daga jing ice no ba jong ga hok but la da fiat daga hok jong play pi habani daga jing ai ko ni uta uba hok jong nga unyai im daga jinget la da un kan ran da den kam sim jong kam sno ba shu yo but man la ka pon ngi pen so si yo play nda habangi kan ran da den nda habangi yo i tangi ke ke belong negative ga jingim but ngim not ya chu shikman ni ong ngi nget yo play hade ni long negative part ni yo ibi tangi ke bomla ni i tangi ke bomlong but nda bi yo i ka ta bomla ba ke bomlong ka pen shong fi ka pen rande ni fi ka pen kuslai fi ka pen do jinker man fi ka pen jin jari jing im tong fi ka daw bro ka dei ba bi klem snot ho in ge ktien ba ka nongrim jong ka jing shakri blay ge dei be bangin don kan nongrim hagani ga nongrim ga bang keren mga menta kata kadai baga jinget kadai ga belong positive bangi day ban nget be ba ka jing im jungi kadai ban job be nga kwa menda ga singi bangan pen i fi ga ne namar kadai ga jingi kai ga snot nat gani kani kadai haga jing per khat janga lese la ban ong no nganum la bangan keren ga ktin ga job blay man la ga singi nganum la ban keren ga ktin ga job blay menta da ga post nam la da ngam dan ga ne ga jing lo blay ula bo hangai ga ne ga jing lo bat ngala snot ho i ga ne ba shi sienru ka wairu ka sngi ngam ju sha ya ga no no belong negative ba kan yo ban control ga jing em jong ngam snot nat e ta ngayo ngam biang lut ngam janai ngam pa ngam long ngam la lut ngatip banga de betulat ngatip banga de blu bom long ngatip banga ngasngot hu banga ngadon lagi jong jing tulat ndre hadin banga la pediang yo Jesus Christ hadin bo ble lo khat inga hadin bo ble lo tap anga ga jing ge jong ngatip sha ye ni go bai habo la khat u de bala ban ya lamingi bangin poisher shek shejrong shekhle u de bala ban pelong e ge jing em ge jing nakata ka daw nadu banga sngot hu ye ne ban ya de ge jing ge de ban long positive ngam ju sha igno no belong negative ga jingim but nga kwa men ga sngi bangan ong fi la da fi mut ban ya baru blay shikmat la da fi mut ya ga ban yo i ga jing kraw ga jo blay ga jingim u blay la bu angi ga jinget ba ga jinget ka bang kren men ga sngi ga dai ga jinget bangi dai ban long positive baru blay ang sngot nat bai ga ta ga ten fi tangi ne pet kendiat yo blay fi na puli yo blay u blay u long kum no tangi ne pet cho yo blay Lesi ngan omla bangan keren lot ya gani dengan chipin i fi yo blay kendian ngan pen i yo blay lesi la dengan keren chipang yo blay gade ga jorong ba namar ban keren yo blay hagani ga liang bo blay ude belong positive gade ga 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 snot nat adu kata kata harengan shishimi pi ki tu ga net legi khol ki ban ya rap pi bo pin snot ho ye ga jinglong jo blay pe blay wo ong komne fi hakapor jo Jeremiah hakapor jo Jeremiah kadai ke por ke be ahdu kata tahu im udah prophet udah syam be nama im ke por ke jat dari Israel ke dan ke jaka ke be pedang nong shon oh u Jeremiah u don ke jaka ke ba ki khaldi mo ki khaldi ki wanyele nang tade mo but ngani tu ipi ke la yaram ki kon Israel bikin lecha Babylon but nang tade kadang ke jing kadang ke jing le ka bejur ba kadang ke jing hiara ka yo ka kat kadang na pedang ka kadang na pedang ke jing klumara ka haka ma ga digat hiat haka
makum ta tenga kwa ba ndanga pen I ke jinglang jong blay nang ni no Jeremiah pet u blay wong yu Jeremiah ke ni ke tien ka ba le si ni sha yerwai ni ke jingwa en rei na kwa ba pin sno tho wong ni haka kitab Jeremiah gal nang ba lai pu ar da pi puli ke khot ba ar pun ar pun yo snap u blay Ukraine show Jeremiah haka jaj bi Israel haka por ba ka dang long haka hier ba ke jing dei bat ki e ke yo ka kot ka mo ka tre ke ta ka hier lo long thik ko ba long menta pipulin nang ni nang ko balai bu ar ko ba ar pun dur pin yo pe wong no onda kumta kalawan ka ktin utrai au Jeremiah ga ong hakmi ngalong utrai u blai ka do baro u kuli kum ni u blai dan ka bomla bat nga fi hang ni fin sa yo I ga jinglong ka jong blai banga nga persyaman define ban pensyai fi ya ga jingen da ka pilong positive ban ka jinglang positive kamot ka jinglang ka ba nginget be ba ublay long bala bat la da fiat be no ublay de bala kan penlong I firu ba pin kala long haga ta ka ju ka jinglang ba ka bamla ba pi long bala ba ublay fi day na ka ta daw ngan pen I ni ka jinglang jo ublay ba Pynduh yo I fi ublay ko li yo Jeremiah ni ya ka jat ben Israel wang ni wang hakmi ngalong utrai ublay kado barang but ngade ublay ubalong utrai unong sinsyar utrai ba utrai but ubat mo ulong utrai mo wang hakmi ngalong utrai ublay kado barang but ngade manga ublay jong kibriyo baro but ublay de ukli Jeremiah ukli syagajat ni Israel wang hato dan ka bomla bat nga hato dan kanu ka bomla to shubu menta la do blay kuli yang ni kuli shubu ngayo snow ka sur jong blay dak ni ka ktien ka bo blay kuli yang awang dan ka bam la na tarai ka ege jubab ngan ayo blay nganum lot banong dan hi ka bam la ro nganum lot banong kumta na mga tibet habo blay kuli ni wa along blay utrai blay lo ka do baro dan ka bam la na kuli blay nga ka nakaliang jong bet try baro along ka bala me na mabalay nga tibet blay la de ublay na. Fi teng ni klem yo iba yo blay ba den takadaw ni ya jinget ni klem snut ho dan ni brig ba ya jinget namal ba kiyo kiyo tang ba shiyo jingi kai ya jinget tang namal ba fi shiyo snow ba de ben net re pi klem da yo blay haga jing kraw ga jo fi klem snut ho ya ga tak jing long blay ga ba kraw ga jo kum no pin net la da fi klem yo ga jing kraw jo blay kum no trai pin net bi ki ek bro ki de ban long la da fi ya jinget ba pin long positive kum nu tarai pinang positive na pimyo I ki jinglang jong blay. Nakataka daw nga pin I fiyang neba ngayo I yo blay bo blay uday ba kraw pala. Ukuli siya ka jad med Israel pitip ladangan puli ngan syukuran tangi kani galandong kan simpor kani tongan kerani kani wala dang amla pendep ngan sepet ya ka next voice message. Fi ida pi puli ya kani ka jingjang ni balik blay ulit kerani Jeremiah ya kani ka jingjang ni. Balik kan mi kan ke ktien bo bleu le kli u Jeremiah wang hakmi ngalong try bleu ga do bro dan ga bom la bat nga bleu le kli kum ta la da fin puli ni ngal nang ga life u ar ka di ka por ga ba ga jat pen riu Israel kadana pen ga jaka ga be ngal ong ipi haga ba yo ga kot kala hialot haga ba ki khaldi kala penjar haga ba kila kinong Babylon mo Nebukadnezar nga kwa nga nang fi ka mo barang unu Sedekaya us im Juda ngani tho fi kidana prenga jaka ka ba kare jaka ka ba ka ba ka jing yo jing kot kala hialot henry ublay Skapa ublay uong yo Jeremiah ba uday bantiet iya gitu gelengka kebadan ha anatot nau hanamel ukon ukuni jong u bat utiet u hakikatnya shekel rupaken bat nadin mula khot isaki hadin mula pendai laha hadin mula penbiang ula aino itu kekot itu kejing tho au tu barak bat pinda put au baruk nomor benang bat ndapi puli gini u Jeremiah usngau lengo kumlu laban tiet ini gelengka bat tiet jaka ke por ka ba mlang shu ka ba yo ka kot la her na pi puli ke khot ka ba khan nyo jong ka lunang ka ba lai pu ar Jeremiah wa urwai khma jong ble udwai khma jong ble o atrai u ble ya khmi mala taw ye ka beneng mer ke khndo da ka bor ba jame ba da ka sankti ba la kne jame dan ska ba Jeremiah wa yo ble dan ka ba mla bat me
Fiu Jeremiah uyo I ke jinglong jong blay. Bah pedeng jong ke kordiet udang la ban tiet I ke ne lengka. But usaong you blay a tribe. U blay a kmi met how you beneng me kendo. Daga bor ba jome ba daga sankti ba kene jome. Ndon e kabam la bat me. Ndala dep e kene Ukraine jepang ke jinglong jong blay Ukraine jepang ke jing krao jong blay Ukraine jirong bahangne bat pinda puli ne khat ga ba arfu san wong ne wong te mela ong hanga a tribe blay tiet ma me ga lengka de gitinka bat tu khat ki saki la ya ka nong ba la ai no aga ki kaldi. Kamu wat ya kani nong ba me IT ya ki nong way hendrai try medang penla ya nga bangan tiet ya kani lingka. But usa ong ni ndau Jeremia wong try me penla nga ban tiet ni lingka. Hang ni kawan ka ketien try u Jeremia ka bong ha khmi ngalong try u blay lo ka do bro don ka bam la bat nga. Ang kwa nga niyo kita ka jinglong jong play ka jing im jong nga kwa bangin nang kamyo yung no play ba play di bala de lada pi snow na di pa pim laro lada pi ka jing crowd jong play kata kan jan pen ki if ba pin long positive ba piru pindan ka jinglong manang try lada me ong melong try lo ka do baro don ka bomla bat me ngaro tip ba bat me blame don ka bomla nang ka down nang ya bat me ngaru nga niat kumta bam dan ka bam la ban nga na mga dani play bala ngam mot ba fin kren sarong ni kani ngam mot ba fin chu ong ngala dan briu chu ong ngala klem de yo iba pa yo play ka taro de bo bakla what chu ong ngala la fi klem yo iba yo play fi nga kwa ba fin de sham yo play fin de snow tho bo play de pen pao fi ye ga jingla ga jo fi da pen i fi nature la ni ga jinglong jo play ha ni ga liang ba ka nongrim do ka jinget ka day bangin yo I yo play bo long positive fina puli yo play wong kumne pe ngan pen ifi nado bo play you say you ga jack Israel nakari Egypt nga che snot nat ba yi gane gtin ma ki priyo che kren ba yi gane bat ngaro nga kwa kan kren biang kandiat yi gane pi ndaw bo play you say you ga jack Israel nakari Egypt pi bo play kwa ba ne you play you jet yi ga jack Israel pi che per khat yi kata play you jet dari India ba he belum jit daga China ga babun brio belum jit daga brio ga badan bor ga badan buram ga pertai ga bakham kraw belum jit daga ni jat brio ga berit tam lagi berit tam apa ga pertai la da fio I ga ta ga jin yo I pin snot ho yo play belum jit daga ni jat ben rio belum ya la me ka po to ga jaka jonki Egypt and shangbrao south pa snem south pa lai po snem but belum jit yo Moses Fifi na puli lo di gini bar khay lumlang gini baro balay play jit ni gajay ko baret balay play le ko ni ngi brio ba la ko Moses de brio bla poi se khlau bla sa be ho paru bla pet ya bla mo ngani tu bi play jit ni ngi brio ka daw baro na viet kadai ba play kwa ban pen isha ga pertai ba play u bangi se kriu de play ba krau Tangka tala na film lang ikini bar khoy pinyo I balay li pinyan jarum to balay li siya mega jabri selam to let bread situ po jaka long brown nang turs say ka pat nag sankti gi kraw go jo bandaw say lu kinong Egypt baro gi hapan say lu spa ko ay lu di kon Israel ndaw yalam pan yalam na lang tibo bet yalam pan ikini ka duriya sa balay li yalam siya ka duriya sa ka jing yalam jo play siya ka duriya sa wade ban pen I gi kon Israel ban pen I ngi menta ya ka pertay ki nong Egypt ban pen isha ka pertay menta bau nu blay u de ba say ba shim da ga berit ban pen I ga jing kraw ga jo ban ndaw ya lama ga duriya ba sa ki khoni sel ga pa ka klumar na maru pharo ba ki pa nu ki be na den ka duriya us ba sa ga yang khmal na lanti ban ya ki la klumar ka khnyum ki linyar wa Moses u linyar hare fi puli ga jing long jo blay hang ne fi yo ina ka kitab Exodus ko nang ba khat sao ngan puli na khat ba khat san ngajus no tenat ni kitien bau try o gini kitien ngapa gini but utrai ula ong how Moses balay bamelinyar hanga krena ki kon Israel bakin nang yadru fi to krena ki kon Israel ong kinang yad no nyad kum no ken Marsen ya te kuma su clear be ja po tway ya po duriao dem mdi wa red mdi wa Jordan kani gede duriao nga kwa ba pin puli ba ha ye ni gelo nga che snot nat ba ye ni pai ha duriao besao ndan lenti yo brio bunia baro la de kiya yi kin ngam jela
But baro gila sheptiang baro gilinyar. What Moses ru ulanyar. Ficha lap ne pinda shakri play nda pipoy ga jing khambun sini fiyam pi ot pilinyar. Kanyomru. Balay na mabangi klam snot ho ya ga jing long jong play ga jing kraw. They play ga ya lam ko Israel se duria sam day bagi hi. La da pile hi si duria basa wata te kata ga jing kle pin no ya bang ta pin yap jelap ta. They play the way alam. Labi imenta pi dana ga jaka ga babi shakri you play. Pi poya ki duria basa jong ga jing em. Nga kwa ma pin tip bala da kata ga de ga bo play wi alam ga jing em ka jong fi. Wala nyar nga kwa pinio ini ga nongrim balay nga song ga nongrim na makade ga nongrim de la da biya pa play la da pim dan ga ga nongrim binom la mani ay pa no play fi yo i ang ne no play ga lam ki hang ne ga du ya busaw u nda ke le linya dot Moses no nya u play ku li Moses wa balay ma nyara nga le sila dangan keren mga nang ni kham khor ga ne nang balay ma nyar le singala ba ni ya ba du play kumum nyar na dinu parwan sayam poin ni dulu besar nyelek amno nyelek sino deki kuma dan gajing thok ba kuma 8 million tam ki priu ki nyar unong yalam marwe yang Moses pitrai kam kadege besok kam dege besok ndai blai wang Moses balai temel nyar hanga balai pilih nyar balai pilih ya ma bi kan du gajing balai nyar Snow palat kata ketian lesila man ong lo unu blame sutho ini nang blame ong yang ngau blame sutho snow tho no blame blame tu be alam ni Moses ba di kon Israel se duria ba sama na yu ban pen I babat blame dan ka bamla mo ong Jeremia blame ong ngala blame lo ga do ba dan ka bamla bat nga bat hang ta bin se yu I ga jinglong jo blame ong Moses blame nyara nga snow saganing the piyat biru play the pim so tho ia ne pinom la ta bania chikmar pe play om ne balay mele nyaranga krene ki kunsel ong kinang ya no let's see Moses na snows and Moses long ngan ong ya kum no ken kin no yap ne duriao fi de hangta pi la da pi yat baru no play Finyo idan du leo basau be khamat jam. Finyo idan dan be gabam ila long de. Kani ga jing e ga banga yikendu de gabam la. Long kani ga banga ya ke de gabam la per khacho. Ngin ye le kum no la dengan ya chkhmat msu tho sho ni ya kum no kan tip sho kum no. Hendrai nda pi pek pat sho blai ikum bo blai u shu snap. Balai ikum bo snap. Namar u blai u de uba kwa ya kani na ga jing im jong ki banget. U kwa bakini I ya ga jing kraw jong u ba ba u la lam nai pek ya ga jing kadai yaki bakiniyat be chikhamat ngakwa ebi shakri be jo blai haba blai ong ne blai malanyar shanga kamat nai o nayam wong yat be chikhamat ka pamot iwani kamat ngama phi menta ndang ye kendo igi jing aga jing kiba pendo mensim pisa marway let's say fidona ga jaka ga pidona prenga jaka ga balong lonely pidon sa ga jaka ga pi shong marway aprenga jaka ga be nga kwangan ong pi ga ni pot de pidona ga jaka ga pi duk pi kerdo pidona ga jaka ga pidona prenga jing le jong jing pang jing kro nga kwa mangan ong pi ga ni pot what I go way do gan pen shong pi what le nyaru la da pila ka badon kam ta ga sngi ga de la da fio yo blay bude bu kraw don gane ga jinglong gane ga nongrim don jingai be ga jingai ga ga filong positive manong try ngan ya be chikmat la da fi ya chikmat apden jong gane ka jingale jong ga jingem ya be chikmat let's see don apden jong fi yang ne nga kren kerpang ne na mar let's see gane ga ga ba blay bu ga do no jong ha ga ga pol nga shus ngo thu kan mga nang kren don apden jong fi ga besngap ga ga pol fi pila yo jing pnem ba pidan tang marwai hiya dan manu ru support if him dan manu ru be yang lang but pi haban duai marway pi haban nget marway pi haban shakri marway ban da pi persang ban krem dan matre snap da pi duai ru dan ba kren be ni fi da pi mot ban ya be ru ki what nia what dong if him like sngi but pi poi ga jaka ga pi sa marway but pi kwa pat ban shakri yo blay but kadan ga jaka ga be pi ku slai pi yam be nyar malang sngi ngam ong ba pi num duai bo blame ku ta ga yeng bro wen re kani ri ka tien bangan ong if him like sngi la da fi don marway ru kan ma pim don marway pi don ba ru blay ba kraw
mà đều lấy cái bậc khát thì đều lấy bậc bên đều bị jet mà bị ujet mà u ya phi bara bula jet ya phi yang baik marway ya chikman pim dan marway pidan baru play pidan bagi angel sibon pidan bagi brio jong play ke back up ya phi ke krishan ya phi pidan bagi mau bat ke brio hakleng ke yang bat phi bat day na kita kedau la ka day ba phi sa marway kan ma pim dan marway la ka day phi pinyo i ki jing e ga yeng samro what you sang e ban shakri play shakri ba ya be chikman shakri ba you play namam day ma phi bala ban pen ba e ga yeng jong phi de play ban pen ba Mde Moses balaban kat ega duria besar da bat bai kita. Wat la dau bleu ong ra ma me ya lau dingdu kneru ega kti lau duria penyekhlat lu ega nga sutra luang wang yo Moses penyekhlat ega sngo bang ega kti hare da pi puli nang ni mde Moses bale. De play da bakat ega duria besar. Moses shukne lau dingdu bakrene ge ikhtiar but Moses u hab ban shu yad be shikman. La da finut ban yu be iki kijat hapden juga jing e ban yat be chikmat long positive be baru play finio i kataken ke dengan nongrim ba fin shakri yo play pina pule la dangan kren ne ne de jrong ba de we ne jing long di ba kraw palat aga battle ngakwa ifi mena gisni ba ngana ifi play la te ban yala me fi shakri kanan jong jing kular ke jong play tamba pinom la ban yat la na ki duria busao Finum la ban nyai light na ki mara jong ka jing em. Finum la ban nyai light na ki jing terkong jong ka jing yai lenti jong fi. Finum la ban nyai light na ki jing e ki ba pi kendo a ki jing em. Here la da filong positive. Kataken ki dek tien. La da fi nget bet bat unu play ba ka la bet ban long. But fi yo i ka jing kraw ka jong play. Ha ka jing yai lenti ka jong fi. Kataken ki dek ka ba kraw palat ha ka jing shak ka play. Le se la ban ong. Kam tam le le hakini ki sngi ki bakat do nakrane gane daga jing snot ho hakini le ki sngi ki bakat do ki bangi im finio i ka pertega nang dum finio i ka pertega nang klumar finio i ka yo ka kot ka nang hiar ka puli dang ne ka nang klumar ka trei ka ta ka nang klumar ka jing shakri blai ka nang poi ha ka jaka ka be e finio i ka jing de yeng de sem kan klumar lot bar khot ka pertega kan klumar but nga kwa nga ni thu fi la da fi weng no ye ga ni ga nongrim na ga jing im jong fi fin ngam jula pa gini gisni but ka ta ga dai what num kinria na ga jing het ka fi don new play but ka jing het ka ba nga kren ga dai ba fin long positive ba fin nget ben ba nga num lele ngan ya bi chakman ngan job ben ngan yo ibet ye ka puram jong play ha ga jing la da fi long positive kum ta fin yo iba no play long ben fi haga porba ga judgment Israel ga dan haga jingile jongi Philistia sa pule ma fi ga ne na ga kitab Samuel ga bin kong no khat riu khat nyo da fi pule ne u play u bo yu sol ga ne ga porba u long sim and rai adien tangkat tu ga ni sngi adien bo sol u klem ko ngu yu u play u jet yu David and rai ha ga ni ga Paul David dan kana u don shalom fi yu mi Goliath na ga jaj bli Philistia briu ba khla o ba jing he jong u jing jrong jong u ka dei ga bomer kat bet ki we pe briu de ba long kham tam bani ki para briu but u brngam ye gi kon Israel u da benyu blay but benyu ki pa je pom jong gi Israel u da kren de gi kitien si tien sang kitien gi bo fi yo i u sol u long negative namar umdan e shu ga jing im jong blay lo kin riano Ubrio ubamdan baru play baru borfin lap ulang negative. Sengap ngan pen fi. Fi ndang pen ga ni ngasisin ngapule ni ngau try map. Nginom dan ha ga jing lap. Sengap ngan pen fi ga ni. Kare ka wai na ki kitien ki bangayo jing shai habang ngapule. Fi ndaw la mi Goliath mdan manut na penang ki kunisel ki men debit ki mdan manut solom not kila shuri de ki benai. Hari haka wagi sinda wanu David uyo snga wi Goliath ba uyo i bo pertare ki tien bo uyo i ga jingjirong no u David wangan net manga nga shukran lan kot wangan net kata ka kitien ga bo wangan net ka poi show sol na mamdan manut weru ban terwa ban net yele yu Goliath nda tanu briu ba terwa ban net u sol pa khot kloyu ndo pa khot pengen pule fi na kitab Samuel ga bin kong no khat nyu khot ba life way
Kani ri ktian ka bang kwa fenio I. Senga pangan hikai kendia de kani. Wow ne. Tia haba la yo senga wi ktian ki bala krenu David kila yetu patengi ki hakmar sol te ula pa khadio. U David ula ong hau sol. Senga ba? Pai wow ne. Marsen rong David u ong yu sol. U sim sol wang. What I can kau et kada no jong no ru namar tau u shakri namar uta. Tangan om yang sen uang David kumne uang. What I bakan kau et kada no jong no ru namar uta. Kamut namar Goliath. U shakri jome unlet bar unia le bar unia Philistia. Pet ngan pen fi gani. Pinyo I yo brio u bau blay ulakan riano. Pinyo I ge brio ge bomdan show haga jingpen sle haga lenti jong blay. Kin long kum ne vet kani kani ke bikin long pe usol de brio bala kan ria oblay pe uang kum no usol uang kum ne pe uang u David uang what I can kau ega do no jono ru u shikri jome umle hare pe usol uang kum no uang usol ula ong u David memla fi lada fi la ya shabar na galenti ge jong blay ka ktien ka ban mi na gibrio kibamdan shu blay ge David memla mla kabam long kabam nang lada pi shakri blay da pe ba bi ya but no lada pi shakri you play but no fi ya lang but no pi don mo ka pi day but no pi day hato pi ya but ki brio ki ba yo ibe tangi ga basneu tangi ga bam long tangi ga balong negative ki bishudu jingle man be I know you play bu David u klem dan malang sini ba du solang ni u David u dan shalom but ki lang brot uyo iyo dingem uyo kon uyo iyo sing uyo kon bara long bala na let ju sol wang me ngan let manga we me wat khau et ka ba mi na ga shin tur ga ju sol ga de be memla nga inik tin isha bat e ga jing mut jonga ka ba pinda let bat ki brio pinda yat bat ki brio da bat ba ga tin da fi yat bat ki brio ga ba u blay da na ga jing em jong ki ba mi o i ga jing crowd jong blay kim dan ga jing lang positive ki dan ga jing lang negative kiyo ibet ba mla usol wang bet yo David memla wang ukren giktian ki ba kham ki ba ikum bagi day wang memla ban mi persya namar medang kena medang samla uni udah nong yopom uba nadu dang kena uni Goliath udah uba nalona taru lada ngashkuren bet khamat mga uni ke size jang uru ko bami day show u David uyet ho ye ge jinglang jang u bagatingim ke sing ke wan le u angai le nga penyap but u dan ke jinglang u yo i ke jing crowd jong play but habu yo i ke jing crowd jong play u ya de kata fi nda fi yo i nang ni nda haba u sol yo i ba u David u tmu be le o le but nda u let nga shukran ko de ne ba yo Islam fi yo i ne em ba nda haba u David u let jo Goliath u klem yo i ke jing crowd jong Goliath u yo i ke jing crowd jong play ka jing yo i ka jing crowd jong blay ka penlong yo brio ba ka jing e jong u kan scam shanga nong ni ktian wali so e nga bu de ktian English biang ne ka jing yo i ka jing crowd jong blay ka pen khai ka confident na ka jing em jong blay na fi yo i ka jing crowd jong blay fin long confident fin scam pinom long panic finom long nervous ka jing shet ting kana mi wa jakai fi na ka taga down daw kawang da sling shega shlang mat jong David hay shega shlang mat jong Goliath fi yo i namar ba udan confident u klem miss take back na jaka badai yo briu bala kiu u bat ka jiri ban siat bat ka teng bat ka knyo ula ban siat igi paralok no Henry u briu uba scam ubalong ubadan confident unda mut ban siat un David haga target ka ba David umut bet na shalangmat namar kalat liu setang na shalangmat setang na kani khmat bet baru David u im la ni utmu bet nang te nang shalangmat udai bale udai kejing dai ke dai nama udan confident na kanu geliang namar u yo i kejing crowd jong play fi teng fin lap na fi shekri play na fi la poy ke jaka ka ba pila yo i tang ke bomlong Fila yo itang u Goliath aga jing em ga jong fi pila knyo pila Pynduh ai shu ye ka ai
ka jing tuai jong firu kam poi shu she eru finia kum no fila klumar na ka ta daw ngan pani fi de sing sa teng biang ini ka jing kai da mar kan ni ka dai ka ba don kam tamma gini gisni la da fim don ni ka ni la kut gini gisni an ong ba kut ba Walit duai but bagalong negative. Walit iruai but galong negative. Walit chakri you play bagalong negative. Nga kwa fin bread ikita barakhat you ibet you jing crowd jong play. Don ka bamla but nga ong play. Don ka ba but nga. Nga kwa nganong if you play Ukraine tak tinuang hatu don ka bamla but nga. Nganong you play gini gitin trying but nga kalong ka bamla. Hare bat me baro kalong ka bala. Nakita ka daw ngan yai be chikaman. Lara fi don kum gata fin yo I pin la pin kahat iga duria besau pin la pin kalon Goliath pin la pin yahat go jing im go ba kraw go ba job but lingba jong fi ki briu go bomben toy u play unyo go buram tenga kwa ngan pin shilore fi ba pinum kin ria na ga nongrim go ba hikaya fi ba kan nongrim ba pin yahat agi ni sngi go ba khat do dai ba pi dai pin don go jing het ka balong positive bandan ke jinget ke bapinget bet baparo kalau ke bala baru play pinyo I kata ke ketien ke bakrau tamme ke jing em jong fi lada fi syakri yo play ngan pen kut no ni ngin si beteng biang mas ngo benot nama gani ke jingi kai ke badon kam ye ki priyo ni sni wat num pet ye ke ru ha ke jing em jong fi pet chi play chi suang ai map nga ka shiti shigi hebrew no ko khar ar de khot ba ar ko da ka ba kmi bet show jisu unong pelong ba unong penjanai ke jingai jingi ubana marga jing kemen ni ke bala bu akhmat jo udah syai ke ding fna udah ibenye ke jing le ran but udah shong ke tiga man ke khet ke job play kata ke nongrim jong ke jing shek ke play bet chi ke jing kraw ke job play yo ibet baka ek ebro ka ba don akhmat jo fi kamla ban penwet ke jing kraw ke job play ya be chi khamat to blame ke khu fi try nga ay ngu yeme nga duay bagani ga ktien ka ba me kreni nga mata step kade ga ktien ka ba kraw play nga snow ngu yeme bagani ga ay men si mi nga ru try bara play kat banganang kreni gani ka pen kamen gen try manganum shonku pa play ha ka pas ga bla dep nganum pet ru ku try ga ga jing ga ba don chikmat rengani o I ga jing kraw jung ga jing long play chame melong shisha play ba kraw uba ong snap jar shu itu yang abang along play ngan penken ja ya ki jat ben rio ngan kedia I renti bat eki jingelet tama baro ku try men tak sngi penlong ingi banginu yo I ba penwet I ga jing het jingi hare banginu I ga jing kraw ga jame try ngas ngongu eme bagani ga nongrim kedai ga beton kam tam ingi kum ki brio ga jame ban nget ku pangalala ban bu renti ya ka haga begini ke besngap kini yo ige jingker ku bangada duai ko pa blame men tagi sngi men lege kamba age jing em joki kini yo ige jing kya age met joki kini yo ige jing job age trege kta kini yo ige jing crowd jome age jing shakri joki ye me blay wat la dagi dana ge jaka ge be ma try ke ta ge ge crowd pala ige jing em jingi age kerteng ge dong jisu na nasrangi duai amen but amen do blame kur ku fi age